Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Green Tech Foundation kala persyaajur ya ka jingtmu jong ka sarkar jila Banwanra ya ka Eco Tourism Infrastructure Project hapo nong Khalem Wildlife Sanctuary kabadan haribhoy da kabatmu bante ya ki resort ki skywalk hakate ka jaka kaban pinthut ya ka shangsuk ki marat ki ba em hakate ka jaka Uba HBK nonglang u chairman ka kanhun Green Tech Foundation uloong baladate ya kita ki resort hanong Khalem Wildlife Sanctuary kandan bet ka jingpen Khalem diem kandan bet ka jingti khando kandan bay kajing sawa ki machine ki batray bat kamdan shu ka shangsuk ki marat ki ba em hakate ka jaka bat hakini ki jaka kamlong manlet tare klumar namar kila day lupa ki jaka ki bala ay jingeda shu uloong baka jing koridor ki marat ki sim ki do bat ladakta ya kanong Khalem Wildlife Sanctuary kande bet kamat ka bakhya bat kamlong dalileru kaseng lingba uba HBK nonglang uloong balada pahu pisa kata arpulai klur ban penlut hakate ka jaka balay kam ay hakishnong saudong jong katu ka jaka knang bakin im jakpo da ka bakin tiyo ya ka kam jungo kai hakatu ka jaka Henry Watlet kta ya ka nong Khalem Wildlife Sanctuary nakalyang ka Green Tech Foundation kalaong bakam day ka kanhun banyami banya kerhoy patba ban persya ya kino Henry ka penon kam da ukulam bada ka jingtho Henry hakane ka kenti ladakta ya ka nong Khalem Wildlife Sanctuary lada ukulam trekam kaseng kanshim da ki wei ki sinjam shu ulo ong ru baka nong Khalem Wildlife Sanctuary kamde ka jakate resort ne ka skywalk jongno Henry ai baki marat ken shangsuk kin thiasuk namar hakate ka khlaw ki dangbun ki marat ba phero da ki hajar tali te hadin ba nagalyang jong ka Green Tech Foundation ngi layui haki press print and electronics hakini ki sngi ki baladap hakabaya dei bat ka tu ka jingtmu nagalyang ka state government ngatrai baki mud Banwanra ya kata ka Eco Tourism Infrastructure Project hangte po wildlife po nong Khalem Wildlife Sanctuary nagalyang ka foundation ngi karan nakapasyay ba nginom laban padian ngide ban sungthu ningkong hangni ba ka jalame gilia jongi kadon tangkumba south li kita ki sanctuaries ki bangi don kamban pene ni don kamban yada ban ni don kamban da pikir ba kawai kedika nong Khalem hi wildlife sanctuary hang te po riboy ka baar kedika po narpu wildlife sanctuary hang te po scentia ka balai kedika po ka siju hang te po Saugro Hills but kapasau gede po bakmara picture plan sanctuary hang te po Saugro Hills si ngidon ru tang Arteli ki National Park kawai gede ka Nokret but kawai gede ka Palbakram hang te po West Gro Hills kai ke jingmut habang iong kita ki sanctuaries ngide ban sungthu ba ki de ki jaka bala safeguard ningkong ya kimrat kede ki jaka ban yada ya ki sentiu ki skot kiding hakatu ka klau kabalingo kabapin lingo kamdei tang kabapin lingo kabapin kendit bahana kiwanra ya utau eco factor experience limited nang teina po Noida Uttar Pradesh nang bakla bat kila airu ka kontrak sya utei ufem kumba 23 crores ban tei ngani tu ipi ban tei kita kijing tei hapo nong Khalem Wildlife Sanctuary daki resort ki skywalk ki water sport zone bat kum tatartar pi perkhat kumno ha ki jaka bala penne pensa badiada kerpang ye kimrat penlait ban pen Khalem ye kidiang nomor kandon gejing pen Khalem ding apa pimut ban tei ita kandon gejing ti khandau kandon gejing sawa kita ki noise pollution ki machine ki yang tei ba pitrai hato kajing syongsuk kajing syongsangan jong ki marat hak tei jaka kandon kabar ngide ban sunguthu ru ba kanong Khalem Wildlife Sanctuary bat Kanarpu Wildlife Sanctuary kidei lupa kita ki eco sensitive zone ka Ministry of Environment Forest and Climate Change hau ar hajar khatniau kalada notify
Kabalai kidei kiladei lupa ki protected area. Te pisnguthu bakini ki jaka kinumlong ban sulit tare kelumar. Kinumlong ban sulit tak kelumar. Bat kam dei hiru karukom. Kalong ka ege ke basngusi. Na try ki babun na POE ki pajba hagini ki sngi ki baladap ka ke baji apo kancha hangtei apo Hyderabad. Tang namar ba kimut ban penthut ban penkelami ki ding ban letrai ki marat hangtei ki laphat ki donru ki balayap pat kum tatar. Barok kawai kari kalaki lalong kumba pelu kading. Katai kam dei ka sangsori hangtei apo kancha Hyderabad. Kadai tangka jaka klau bagi yo ban syong ban sa kitu ki marat kisim kido hangtai. Hendri barok buat kinong ki kapasusi kalong wat nang ni na jela me kiliaru ngiki halor ato. Kajing kli menta kalong ba lada ka wildlife sangsori nong khalam ken kta. Kai kajing ba khli. Kai kajing snu khya jongi kum kinong shong phidon nom dan kabaji hang nei. Ngite baha ba jing ba khli. Kai kajing snu khya jongi kum kinong shong phidon nom dan kabaji hang nei. Ngite baha ba kanan polok kadek wat selek ke bangi ngia tip kanerupak menchwa gide ki jong no. Kide jong ke forest department. Kide ki jaka ki bala reserve bala preserve kenang. Hendri menta kidon kidon pok tourism department. La promote yang tak tourism. Kajing rung jingmi jong ki breu, kajing yashat, kajing yaput, kajing yatem. PUI maratsu menta hangtai. Kanlong kaju lada menta pilih ban keta ia kanong kelem wildlife sanctuary. Kanlong kaju. Baki merat hangtai kinom don shu kajing syong shangan kajing syong sup. Bat kawai ngai syukwa banong ni. Kum ke Green Tech Foundation ni ngim syam lami ban sulit keren persya ban su criticize ban su long again si gino project ke poster. Ngidai ke kenhun kepada ti benia, ngidai ke kenhun kepada wat benia haswa bangin keren ni gino. Bat deiru halor jong kata kanong rem kum katim jong environmentalist. Ngis ngukya hadu kata-kata bat barok ngatrai ki basnguthu ya kajing koridor jong ki merat ki mereng kisim gido lada pinlek kita ya kanong klem wildlife sanctuary ngatrai kandai ka sensitive issue ba kandai koi kamat ka ba kamlong te kamlong hadin ba nilai UI menin ya katu ki kumbaong ya pi ya gitu ki bala ami haki AKA naman ta katu ka kontrak ban ai shu te UI factor experience limited na kaliang jong ka foundation marmar hi menta kasngi ngila penhar ke city jo tourism minister bapol ngila address ru shu chief secretary ngila address ru shu PCCF jong ka forest department ngila pha ru ka jingtho shu Meghalaya biodiversity board namar ba kanong kelam ngide masutho kajaka kajing he kadai tangkumba 29 square kilometers arajar kendai 4 hectares ladang ihen kajing geli menta kalong bal lada pi pahu pisa hadu kata-kata lada pidon ya kata-kata 23 crore something ban invest hangtei hapok klau ai kitu kisnong saudong jong te area promote ke tourism ecotourism hangtei kin an livelihood kitu ginong song satu area nomor mentai yang tega klau dengan bakla kin kova kumba lai teli ki blok jong kari boy ai ki se bamakiru kin light ban kin im kamai jakpo promote ke tourism satu area Henry wat kita ya katai ka klau ladang ipet wat naka liang jong ka Meghalaya High Court dang hakini ki sngi kita yo ki balda pengatrai kidang isu ya ketuk order PAL 2 of 2024 but ka order hang tu kala karancai ba wat nom pen klaim klumar ya kiding like no lada ki bu ha ka jingma ya ka jing imbreu lani yano pilak pan pen klaim pilapan pom ya gitu kiding Henry menta hanong klaim gimut banlek sutare rak ban wanra kita gibru panabar ngimdon kami kini ki firm kani ka firm lel da pipet bahak de event management firm na ponoida kila suyawan kita ki konsultan songne postier jengi kila yawan kita ki firm songne postier jengi kila yawan kita ki company hene postier jengi ngimdon problem
Henry ye ki bom dei ban kta sngub hawat nom kta. Tena kaliang jong Green Tech Foundation ngi supua ban ong tangkat ni. Bangim judai ke kenhun ke bangi sultanat ban yami ban ya kerhoi pajba ban ya persya ya kino ngi ju penon kam barabor da ukulom da jing tho. Henry hakani ka kenti lada pikta ya kanong klem wildlife sanctuary lada ukulom terikam ngi rungin hap ban sim di kwik senjam. Ngin nomla ban pediang dalile wat nom penlong kam kai bat wat nom yale ban sim kabu namar ngitep ba katai ka jing thmu hangte po wildlife nong klem wildlife sanctuary le se kadai ka jing ya perkhat ban yo mentoy yano ngintep ya ka mano kita ki ban yo jing mentoy henry ngam I don kam bat ka nong klem wildlife sanctuary kam dei ka Jakarta resort na mata jong no kam don kam ye kita ki skywalk hak tai ka klau kam don kam ye kita ki water sport zone hak tai ka klau ngim don kam ai ki marat kin chong sok kin thia sok hang to kibun ki andang species hang tai ka Jakarta mata ki nong chung kita ye thu yangi ni singi ba da ba kadon ka jing wan shong jung ki sim ka kan hun jung ki sim ki ba phla hak tai ka klau mata da ki hajar tale lada pimut lada pilai kta hang tai tang kan noise pollution shwa tang ka jingrung ka jingmi jong tourist shwa pilalong kumba hakayeng junga mata da kabor piwan thom da sport pongut nga shong tang marwei piwan rung piwan mi da kitiar da ki ngandang nut ki thrai ban shong marsa nga kam tuju ri ki paranong susnong kani kam de tang kamat jong Green Tech Foundation ngire ban sungthu ba ngidon tang sauteli kini ki sanctuary sapo state ngidon tang arteli kita ki national park ki balasya itu kerpang kanok krek bat kabal pakram sungubha ya kini nginda pikir nginda perkhat bat nginda burong wat syale toho wat syale lalot bat kadai ki kam ka ba paubit ba penshu wanra ya kino ki ta ki breu ki banabar ban le jubor namar kanong khalam wala sanctuary kam dei kanong kenti jongno simat ka state government kamla ban kam ba kadai jong ka kadai jong kinong snong jong ka state meglia kanong khalam kanarpu wala sanctuary ka siju ka bagmara pisoplan kimdei kinong kenti simat jongno ro kila ban ron da kino agency henry pinomla ban kam try kita teka kubor ka basya na galing jong Green Tech Foundation ka ni shuka ban hong tangkum ne baka nong khalam wildlife sanctuary nalor baka dei ka sanctuary kadai ka eco sensitive zone nalor baka dei ka eco sensitive zone kadai ka protected area sungu bahawat kta ya kadai ka jaka bat sungu bahawat le lalat kadai ka jing kerpat namta jongno ru kita ki bathmu ban le ya kata kam hang tai na kadai na ka department yuru ngim tip re ngi super khat ba ka eco tourism hi kan wan naka tourism department but sakawai ngi shukwa ban ong bawat perkhat ba kanong khalam wala sanctuary kadai kan polok wat perkhat kanong khalam kadai ka sora bangin lano bakin sedang ban initiate ya kata ka project hang tai ya kata ngim pada yo ba ka confirmation henry ngila penhar ki RTI ru ban pan kita ki blueprint ki ya kata ka jing temu hang tai henry na kaliang jong ngin sa budin but kumang ong biang sai sen mane ban penkut ba ini ki sauteli ki sanctuary sapo state kamri ka kamram jong no panyada kamri tangka kamram jong Green Tech Foundation kri ka kamram jong baro jong kin snong jong ka sarkar jong ki sengtremon subha bat jong baro ngilong try mangi bat ngidon kam panyada ila download ki marat hang tai ki marat ki ba la pipet ki research ki documentation ki babon hang tai ki peni ki marat ki bom don hang hai ru hang tai mata ki dang te tangkatahi na kaliang Green Tech Foundation ngi syukuntu ba wara kita ki project wara kita ki scheme ki bapar ban pen bah ya kita ki jaka la pimut ban fencing ya saudong jo tai lingim don problem la pimut ban le gino ki ban yada ngim don ye ban ong rel da pimut ban sedang ya ban kendang ha pedang jong to klau kata nganong pi kanom dei tangka isu jongi dei kibobon ka try kan sakhi tamatai Nakaliang kasen pelayot yang banyak keren berkino dalam senong berkitu basak marjan tu kajaka. Ya kata ngimpat yo keren bahan rei kawi ke bangi hapan sutu hang ni kalong ba ka nongklem wildlife sanctuary kala dei lupa ka ti jong ka forest department ti
ngamtip kila le kisule da kabor kila shu yai light ni ngamtip ya kata dring sawat jing tip ha bat ngi de ban kan mauru ya ka section 33 jong ka Wildlife Protection Act 1972 ko ong kum nong tu hoi ko ong balada kita kisang chori speak wa ban pen pha ban promote ya katu bajaka ban tang ban le se ki jing trei ki jing ta ki ba kanum don ka jing thot ye ki marat ki marang tu ka jing yada ka jing kabiang Henry pihak ban yo ru ya ka approval na ka national board. Tengam tip ini kibru menta kala sulong hakdak rak ya sedang ya kam ki yai em kat kum ka merukom ke ban yai bat ka bang susi kolong ba kumong biang ngan ban biang sai sin kolong ba ini ki sauteli kim dei ki kam ki ba pinchu le kat pomon. Proper consultation with the public kadon kam bat ki snong bat ki thau bat baro Ulda ia menjur ngin sayai ulda ngin menjur deh nomla thom na wa Bagi yang hasang pikut tang bandawa ban persyak na pin yat kam sejrong na kijing ya. Ka Green Tech Foundation hi sen ba kran kam jukot tang ha ka jing kran no ip menimit ni yo jing tip Southly ki Department of Tourism Minister ung lapa PCCF ung lapa Chief Secretary ung lapa Biodiversity Board ung la dapha teka kan ya juga kumta RTI la define te kumo ngai pi mania ba dangi hapan sim na kono senjam ro ya ka nongkla mai lai sanctuary te ngin no i dale Hanong klem kidon kan ojat ki merat. Kimara tante kita ki exact data te kan sitom mano ya pi nomor teng ki way researcher ulap do way ulap do way tenrei ngin ong epi kidang kim pada hadu kata-kata kajing bon ngi don kamban yadai gitu ki peladon lupa bat ngi don kamban nang pelai cucu hak tu aja